ऐसे खड़ा होने के लिए दिया है। Nga lei nga la ïoh ate ka license mo. Da mynshisngi ngi la wan shim biang, ki la reject, ki la shim biang to la biang. Te da la mynnin ruh tu number nga la ïoh. Da la mynta la pun nga ong wan ba la shah reject, na da mynnin ong la reject, kam shuh u number pat ki ai. Te da la mynta lei ym shah shuh ban shong na eh shuwa. Te nga ong kaei ka daw mo phi reject, ong em ba ka don ka jingduna. Te nga ong ka jingduna aïu, kam ithuh ka jingduna aïu ba. Shu shim beit noh tu ka license ruh la shim. I shim itu i kong 400. Ha, itu i kong 400 shim. Nangta na ba por ba wan talasi. Por ba wan tu sngi, ki la wan te ki la pan, ki ong ai kane ba kane jong phi, ki object ne ba kam pat long namar ba bakla. Te nga ong kaba bakla aïu, nangno ne phi ïoh ka license, ong ïoh na municipal, nangno ngan ïoh mo. Ba ïoh na municipal kan, na mano ba ngan tip shano nga hangtei municipal. Shu khun nga wan shim na ka license, nga shu la shim. Ong na ba ka kyrteng jong nga kam don hapoh ka list. Te nga ong nga te ngam tip mo. Namar naduh ba wan survey ruh, ki la wan survey, nga ong nga peit, namar i jong nga lei la wan survey la slem. Te ki da la peit hi, ïa ong em kane kyrteng lei, la dep don, la dep survey. Te nga ong da la dep te kumno shuh mo. Te la hadien mynta em hana ba kum don kata ka survey ba ïoh survey eh. Te ngan ong shuh kumno kan. Te mynta te nga hap shong, nga hap dawa beit kan ba balei ïa ngi kumno mo. Ngin hap nym phet re. Ngin nym phet re, ngin hap shong beit hangne kan. Shano ngin leit shong. Haba ruh ym shah, hangne ruh ym shah. Te shano ngin leit. Te ngin ban da kaei. Khun jong nga ba, da kaei ngin ban. Hap seng beit hangne. Haba ym ïoh te hai hai ruh. Te shah ba shong habar, ngin shong na habar mo. Habar ruh ym long, hangne ruh ym long, te shano ngin leit. Shah leit bylla noh. Em namar ki ong ngin sa ai ban sa ïoh, te ngam tip kata ïoh ne ym ïoh ruh ngam tip. Ei, kaba thah ba ka la thung kyrpang ïa u special officer ban peit ïa kata ka list ki biang ne em kita ki jingbthah ka court bad ngi dang ïatreikam. Hynrei ka list kam pat biang, kine sha ki la pynïaid ïa ka kam shait shait bad ïa kine sha kiba buh ba ki ong ba kan sa don, kin sa mih ha ka second list em, ïa kata ruh kim pat dep pyndep, tak hynrei ki la ai COV shait shait bad ki la prung shane shapoh. Mynta kine sha kiwei ki bym pat ïoh ïa ka COV ba la dep survey ki buh jingkylli ba shaei kata ka COV jong kine sha haba la dep survey ryngkat bad kine sha. Naba bun hangne lei ki dei ki briew kiba lehse ki dang don kiba wan hadien. Hynrei kine ki briew ki bym ïoh hangne ngan batai ïa phi ki don kiba la palat ïa ka 15 snem ki ïa shong. Hangto ka municipal board ka treikam shai, ka treikam ka bishar hok trai ïa kine ki bym dei hok hangne phin da peit mynta ki dang, ki don, ki dang mih ki kynrum kynram kiba don dukan ha dukan kaba khang shatar ma ki ki ïoh shong, hynrei kine sha ba dei hok ki nongdie madan kim ïoh shong. Balei mynta ngi buh jingkylli. Ngi buh jingkylli ïa ka municipal board ïa kane ka rukom sam license, hangto ki sam hok haba ka long kumta. Haba kiwei ki la ïoh, ngi ruh ngi la dep ban survey, ngi ruh ngin shong beit. Kata ka dei ka rai jong kine sha. Namar kata ïa ka ïing ka sem jong kine sha.